lang na kanambar churway ka ba Shispa Arpo.
San Spa Profesor Bong Yathu Kumensim Jonga Danu Ansahir
Blain kurpu nakum takapurang cungu. Amen. Kapor kalabiang ya kabangin sedang no ya kene kejinga seng jongi ya kene kemian bat kani kalong kajinga seng ka bakhadu jong ka revival conference jong ka sinat ka jongi lang ba ka mission and evangelism department tengi dap da kajing sungkuman ka bakrau bau blai ulai alam yangi nadu ka sengi sajang bat lengba jong kane ka sengi hibro ka wei tat hadu kane ka por ka bamenta ngi dabu ka jingkerman bau blaim kurku yakini ki jing pendap jong iru baro ha ka jing syakri yu hapo jong kane ka balang te kumta kane ka por ngapen pauru ka jing hublai naga benta jong phi kum ki khon samla jong ka balang thli yeu mau yong bapila ai ya kene ka jingruai penrem sem teu blei nang kerku ye phi nang don rangkat ye phi kan thai bachinrang bapinang la ban pen krau ya ka buram ka jong blei lengba ki jingruai ki jong phi ngi sngau kemen sibona kene ka por ba kinong ye sim benta baro ngi la ya don hang ne like no ka wei na preng ki kwaya jongi kampat simpat la ban poi menta tengi kerman skam bakin sanang poi tengi nang yayaj no yai kane ka jing syakri ka jongi tengi ai kublai shibun ba i nong pule bat duai bat kumju i postor i sanglen i wei na ki postor jongi ya ka sinat ila don rengkat bat ngi lang ba kane ka singi borok ka wei ba in chim ya kane ka benta ka bangi ngila tenrong hai ban ya lam ya ka gospel ha kane ka bet ublay yung kerku yangi tongin yarwai lang menta ka jingruai ka balai spa nyau pu kendai lai spa nyau pu kendai bat adien jong kane ka jingruai ngat ngau ban ong yai teman basan om warba in sapule ya ka ktien ka jong ublay bat in sabu ru ha ka jingruai ha jaka kentang ba udon mensim nga ka kwa ban syong hasnda ujisu jing hikai bakor kat nunganang khuslai perthai kimla penwet lemne jing tenju pentroin habawan jing pensoi ngalek
syaka jaka kentang budan nginyar wai ka jingruai ka balai spa nyau pukendai tungin ya yang lang Jaka kentang bau dan mensim ke qua ban sung Senda Giêsu chính hi khai bài khôn cát nuôi ngát nàng cứ sai bớt thay kem la bên nguyên lâm nê dinh tin du bên tròn bao ăn chính bên soi ngát lên xa dài khả kinh thang u đôn như ai bớt thay kem la bên nguyên lâm nê dinh tin du bên tròn bao ăn chính bên soi ngát lên xa dài khả kinh thang u đôn ba mình sim ca xoay ban ter không nhân jong đòn ca jing ca ngân binh ngát ban hồ tiêu kỳ ba ngun nong bên em đang dân can ba ya long lang là ngam sang ngam la ya thu ya kin ngô ba nham nong bên em song dân can ba ya long lang là ngam sang ngam la ya thu ya kin long ba nham Thành cần in ngã tim ngài ya tu la jing ku slai ban jing tim u shai score dai ka jing it ban ya ngam open snow ham in a rai du mai ya nga da long arsam là đã ren nhà nga sa phang ki pom ban ki jing ne lan mi a rai ju mai ya nga da long asam là đã ren nhà nga sa phang ki pom ban ne lan ba phân tim ya ca jing băng jong ca dài ca kinh tăng utrai để ba jong ha jing ca sir như jong u ban in mang cơ hai ba sha bar pi mi na ca ta ca jing ya shem ba tiang ya kadur ken rat ban ken hala di ken mau ken yang ba shabar pi mi na ka ta ka zeng ya chem ba tiang ya kadur ken rat ban ken hala di ken mau ken yang Hasyua ya kama ngin duai ngin ya ngap katu ni mentang ke tin jong blei ke bangila man siam naka gospel jong Lukas lenong bapra ke khot ke basau fulai bat kumchu naka gospel jong Yohanes ke lenong bakat we ke khot ke balai bapra ter ki tin ki ong kumne ka briuru ka badon ke cingpang misnam lakat asnam kawala penut ru ha kinong pekia yala ke jingyo barbo Henry kamla yo cingkoi nanu ru kalawan hejan ne sedin bakalakta ya karmiang chan ya karmiang ke cangkup cungu ti kumne ru kata ke jing misnam cungka kala sangi no ti jisu la ong manu balakta yanga di endai kila len baro
Petros ula ong bat kita ki badon lem bat ko genrat kini ki pajba ki apnyan bar ki kentur ye me ti me ong manu balakta yanga Jisu te lo ong don manu re manu balakta yanga nabangas no thu baka bor kami no nanga ti lo ong haka tu kormen ko khun ka jingai jong pha kala pen khia ya pha tu khile ha ka basuk Now Yohanes kanong bakat wei kot ke balai pupra ter ke ong kumni. Namar kata Yesu lo ud no pat haladi. Bat ulawan. Sya kata ke jingtem. Di kalau long ke krem bat umau kang labu haka. Yesu wang tu klino ya tu umau kang. Kamartha kapara jongta ubalayam. Ka ong hu kotrai. Katang kali utung naba kani ka long ka basos ni ujisu lo ong haka ngam sim lo ong apa lara phan ngeng phan yu I ya ka burom jong le enda kum tai ke le klino ya ta mau khang bodon haka bala bu ya ta ba yam ujisu te lo khmi le ke khmat lo ong ko pa nga ngu ya me ba mes ngau ya ngati ngatip ba mes ngau ya halakas ni Henry ngala keren nak bata umi upai ba ubayeng baro sodong betin yok ngej bamila pha mami yanga wat uta ulayap ulami no bat la te berkti bekcat da kecai sob bat eka khmat chung ula te sodong da ka rumar u Yesu lo ong haki to leino batu ai bo un leino u blein kerku yakini din pulih kani kapor tungin le lang khmat chung blei hagi ching duai kok pa jingi ubah beneng aingu ya me sa hisin pat leng ma kani ka no phai sngi chong kani ka sngi ka bakrau ber ka sngi ka bakentang bakung upai lang u chome bengile yo ya pani don lang kani ka balang ngani hamaru keneng ya ka ban yo ya ka ban yalam ba yo ya ka ban yesulong leng ba ka tin ka chong me baleng ba ka ching ruai ya ro ya ka kerteng chong me ya aingu du ya me aplei nadu men nen ka sngi ba mela dorin katlem bala chong ka sinot ke chome ka mela seng grabi o itip ba ka ni ka sinot ngi ka long ba danglung rengi aingu ba dia me ablei ba mem sem ni eno ba mi sneu ba mi ngap e ka sing tuai cho ki khun ki chome ba don na po ka sinot deng ki chungi ngi yo I ka burom chome ablei ba ka dorin kat lem mat ngi nadu menen ka sngi ngi la lan no slap na ka e na ki si patut ka bon chong ni ka mariang ba ki khun ki chome ki la ya ka ban poisuk ha ka ni ka balang ba yo ya ka ban shakri ya me Baleng ba kani ka sniru kana I lalu dang step ngui I ba kani ka bon kani ka mariang ka ya sakhilem lembal upai lang jome ba mila sils pa e ka snam ka jome bengil yo ya ka ban shakri ya me leng ba kani ka sni ba ro ko we nadu dang step hadu kani ka khilmat ka ba menta ni ai ko borom ba ka chingro ka chingu ya me batang ya me hi ba de yo ya ka borom me I ka ching ya ro ngadwai ro kana bi na ka kani ka Jeseng ya rap chong ka sinon kabalong kasin kabalong kong rabiin kabagi yo kum kisindot pan pelong ya kani ka revival conference hapo kani ka balang hangni hapo maurung keneng rabi I kani ka dei baro kicing alam ka chome bad kicing petin lenti ka chome bad kicing putha ka chome ka rabi yala chong ki khun ki shakri ka chome ke bialam ka rabi ya kani ka sinot ka chungi ka badang lung bad ka badang shen rabi ba bisnai ai ru ka puram ya me nama ki shakri ke chome ke yo ban bet yo sumbai juga tien ke chome nadu menen ke chenmin oi kerab I kan ke sgi hi baro ko we ai ba tau sumbai juga tien ke chome bo mela bet ko tribe I kandala di sisha ya ka ban syong ban sa hangi kum ki khun ki chome tribe I ngela puliru I ka tien ke chome ka bali thu wele kren po chengi ba da ka ching ngek ke chengi ke rabi ha me ngi yo I ka burom ke chome abling Bakan wan yang kaman syak pernai, kalau jong ka balang bala jong ki khun ki chome, ke badan hapo ka sinot ki jongi. Rabi I bad isnei, ngi I ka kamba chome la ka dien ki chome, ka bala tho bad ka pen pau po jongi. Wan ya ubriu bala yam mela pen impan, wan ya ka briu ka bala du cingkremen, mela ai pat ya ka cingkremen hapo jongka. Ridon si buon ka rabi I, ki briu ka rabi I ka mengingi em sla jo ka ni pertei, ki ye ki sem jongi mat ka rabi I ka jing yam ka jing katang. Nak betaki ba yeng ba sem jengi ke belong cengai no
บัดกิบลายาปลุได้ก็จึงมาก็จึงลงเสียมก็จึงมาก็จึงย้ายเล่นตีก็จึงเลยอามาดูตรายบีบลาอยากมันเป็นปัดอยากมันเสียงบริจดบัดกิบลายาบัดกิบลาสักมาโนได้ตั้งกบฏไปก็กระเตงก็จอมบัดกุมตาลังบักนี่ก็เชี่ยเซ็งเลยกับบอลจึงก็บังยี่โยตรายบีมันเป็นลงให้ได้กับบาลังตัวพระเกณฑ์แบบใส่ชีสินปันยาวมันเสียมจะก็จึงพัฒนาบอร์บุญเฮียร์กันรับอินhakin reuteli ki presbytery nang baka burom jame sa hisian pan kan yo kan rab i man ting shan rajong kan sinot ka i ki jongi ngaduai ru kan rab i tes ngau ha ma me kom ta kan rab i yak ban pha ma me ya ka rebe bal jong muslim khu jome bun the kan rab i hap deng jongin kum ki khuan ki jome ka me ra sil spa e de ka snam ki jome wan i no rab i ngi kum be la pan pa wi la ko burom ki jome are just nam bin shwa hak yeng joka meri bat ke martha leng ba ke ching nyet ke joka krab ien ka purom ke jome klawan krab i hello joka yeng ke jongka bat kum taru krab i leng ba ke ching nyet ke jongi kum ke sinot leng ba ke ni ka mission evangelism department bengi pelong ye ke ni ke chi yasang yalam naman ki rang si sia ye ke riba ba ke jome bahkan hiar krab i po jongi ai ba ke ni ke ching nyet ke jongi si sia krab i kum ba ka ja ye ke yeng joka meri bat ke martha kan jaru krab i ya kanikesinot kisungi bagi yo i ka burom jome baka ding jom sim jome try kan yo try i ban hiar hakiram pe yeng stan habar riu tli kini ke presbytery jungi try i hakani ke por ni don yu shakri berit jome pastor ibe mela khot shakani ka kam laga bataban shakri ka kam ke jome try i ke sedang kendiat por il yeng ne kani ke chaka ban sami ke bol jaga tien ke jome try i kersian be bor le mu shakri jome yang na sedien na sakmat kerabi po jungi maka nu ka benda ka tien jome be pen kreu ni lap kerabi hapreng jungi kan long sisa ka para persan muslim dang muslim mo khu jome rabi ik nam ngin mi la ka yeng tang jome din sibit po bala wai kini ka sia seng ngin ra rabi be kini ka khubo jong ka tien jome habang ile jong balang jungi ka bang ngi don ngin ra ye ka khubo jome ka khubo jong ka ching panim ei ka jomeก็ไม่ละหายกันอีฮับเด้งจงอีทรายอีอายุน้องขมัดก็จงแม่อิสเนรูบันดอนกันเล่มมากินกิสเปเชียลน้ำมันเล่มมากินกิกวายาปารุอัตลีกิเจสเซงสำลาสตังชิโปกินยังกระบีนักบันตะบันพลาบันสักียาแม่โอ้ยกระบีกิลองตะกี้คูนกิจงแม่เก็บเป็นกงูกระบียาแม่นักบันตะบันยาลามกับบลังชิบตาเยกกระเตงกิจงแม่มันรุมมันเป็นเละรู้เยกีดาวมันสตีมจงแม่อีเวย์ไปอีเวย์เงาก็ปาอีเยกิจิงด้วยบัดเยกิจิงกระปาดก็บริเอจงเอาชิกรีจงแม่หากกระเตงตรายจิงจิสคริสงิงโง่งิเดียมปานี่กินบารอมันตาบัดชิดุกิบอมจุกรูอาเมนอุบลัยนกรคุยไอ้จมันมาสันนี่เวลาพูเล่ยกเตียนก็บคุยก็จงอุบลัยบัดยังงี้ลังบารอบางงี้ละชาชกอร์ยกเตียนก็จงอูแต่มันตากันเองก็ปอร์บัดงี้เนี่ยปอยเชกเวก็บันตาบัดกตะกันลองบางงี้ลุมเนาะยกจริงไอ้งูแต่กุมบางละองหากเบียได้บัดกินน้องลุมจริงไอ้งูโตปัญญาบันตายกิปราบางไงรู้กีบัดงวันบักินโยบันเนาะเชกกรรมก็จงอุบลัยแต่คุมตาหากปอร์บางลมยากจิงอายุแต่งัสงบหาบางอันขัดยากเวยนักกวายบัดกตากลองกจิงยาเซงสัมลาบาลังทลีเยี่ยวเมายังบัดพินยาอายยากจิงรวยกจงพีแต่งิชัวบางินยาปอยเชกตากบันตาต้องงินยารวยเบียงกจิงรวยกับชิสปาอาร์ปูเนียวชิสปาอาร์ปูเนียวก็มันเสียมกจิงเป็นทำไมakhir dah kabor bakrau penduru kaboj usaitan kajing sniu nangi tolau ya galer beneng atrai tu pha ya kinong pop ban penem ai ngin ngau kaktien kajong me isnai kenrat ai ngin em hadian mengela deplum ya kajing aingu ngas ngau pha ban ong yi teman pesan esi walang in sengubha banwan penkentang yaki tongin yarwai dah kebayang lang sispa arpunyau. Ku men sim kan jing ben them ai ayar dam kampur by crown
đủ rủi cả buồn ưu rồi tan cả chính nhiều nai nghi thụt lòng nhai cao air neng a rai tu pa nhai kỳ nong hôm ban kinh em ai nghìn ngơi các tim ca rồi im is naked rat ai nghìn em ring can ban ki sha ri jom im pa lu men sim ban ya train tu bên kênh du dài khi nòng ôm bên bao lại cả chính ai em dài khi bên sim trong nghi bên ta tu bên shine à trai ba nghìn an cả dinh ít dồn mềm làm nhai nghi trái ca đêm nào
Ya Rab ya nyitrai bapa ya jing lang rim to ben kembali men simbaku to ben empat yangi men simbaku men simbaku
toynya pendam jing duai. Ko pa jong yu ba peneng long ba kui ka karteng ka jong me. Play wala kar ku ba dap ta ka jing e ka jing snei ka jing em ka jong i. I ngo ya me au play ka jing don rangkat ka jong me na du nin ka sngi. Ta adu ka ni ka sngi ba ro chi sngi. Ba adu ka ni ba khadu jong ka jing syakri ka jong i. Kum ka revival conference jong ka mission and evangelism jong ka sinod ka jong i. Snei au play ba ki banta baro ki banglayo pan pendep. Kindalong bala karku jam dame kham tam ya kak tien ka ba im ka ba shisha ka jong me ba na yo jaka apo ki do nur ki men sim ki jong ya oblei kham tam yang ki men sim ki ba kodor ka ba mela tha ha ka dur jing siem ka jong me hi ai ba kin ki ei baro ki nom lei thli nang ni en rai kin long ki so ki ban sei ki ki lai phau kin ru phau ba ki sis pa cha oi to nang yang karku la ka jong kasinot makanang la abanyai pentelun ya ki kam ki jongka bat kam tam au blei mendon rengkar ru lem bat pastor badon sak banta ka banya sam ya kak tien ka jong blei ha kan ka jing syakri ka bak kot jong kan ka jing syakri ka jong i kum kari bible conference tu mat ha kan ka por au blei ni wan ra ya ki jing ai ki barit ki jong i ki balong ki jingkar ku ki jong me bat hawe nu jor kim long ei ko try ba ki jingkar ku ki ba bon sertap ki ba mala le ha ka jing em ka jong i hen rei la ki long ka no no ka dur ko try to pdyang ya ki ba to ai ba kan long ki ba la ba nang yai pentelun ya ka kam ka jong me pdyang ya ki ni ki jing karpat ki ba riet ki jong yo blei klet ma ki jing trot ki jing duna ki ba bon ba mala ban siam ha ka jing em ka jong i na ba ki ne ba ro ya dem ya ngu ya pan karteng kepada botam kepada tiang utrai jong yu Jesus Christ. Amen. Kublai yapi ki kun samla kenthai bat chenrang jongka jingya seng samla balang umthli yeu mau yong bapila ai ya kene ke jing ruai ke bosngu tenat ha kene ke jan met kabalong ke jing ben rap lang ban ya lap ya kaktien ke jong blai to blai nang don ringkat bat pi na ke por she ke por bapin nang yai kiu ru seprang ha ka bi dai bat ki jing ruai ki jong pi tementa pat ngin ya poino she ka wei ke benta bat kata kalong bangin yo sngau no ya ke jing ya lap ya kektien ke jong blai tienga ong lang yang ilang baro kat bengyadon ha kene ke yeng ke bakantang kat ne ngedang yadon ha kene ke met ngin ya penteli lagi jong ki dok nut ke jongi bat kum juru ya ki lok ya ki dor ya ki para bangai ba e ki bomla banyadon bat ngi ya kene ke por ki bayo sngau lang ba kane ke jing sawa to ya perlai kendiat kepor ba pintep ka ei ka ba kektien ka jong blai ka don kam yangi hai ki ba kum kini kisngi bat ngi sngau kemen sibon bai pastor jongi la don rengkat bat ngi na du ko besdang bat ngas ngau ngu ru yi bai la pediang kumbala tenrong hai bain syem ya kana ka benta ban ya lap ha kana ka jan met kane kadai ka jingyalap ka bakhaddu agane ka janmit hapo jong kane ka revival conference jong ka sinat ka jongi kumta nginya plek ya lagi jong ki do nut ke jongi ka ei ka bau syakri jong blai udon ban yalap hapdeng jongi te kum ka jingtip lang ngangai baro piatip lot diai pastor jongi Irabren I sanglen barok haj pia itu namarba nadu kabasdangi iladai u nong tray kam haka office jong kasinat ka jongi kum u executive secretary nadu kabasdang te ngiladu no ya I hadien ba ka general assembly kala shim no ya I na ka office ka jongi te menta idon hapo jong ka general assembly
hang tei ha ka office kum u administrative secretary jongka tingi sengau kumen sibuon kalong ka buram ka bakraw yungi ba ki postor ki jongi ki don ha ka office ka ba he tam jong kari India hi baro ka wei ha ka biadai bat ka balang Presbyterian ka jongi ublay ula ju pendon kam ya pi postor ha ki benta baro un pendon kam ru ha ka ne ka por bakan long ka jingyo bor ka jingyo mensim yangi baro ki basngap bat ki basngau ya ka ktien ka jong ublay te shua bai postorin shim ngin yar wai ka jing wai ka ba shispa lai po kandai shispa lai po kandai apet kimat jonga banyo I kaburam kaktin jong mefar kamuntoy yang aban syam kane ya kabayo rupa bat ksiar kaperthai kan ing bat kipaila kaktin ublay jonga kane kajingem bom jukut long itu yu jisu brio bat ublay ngene yang lang inyarwai kajing ruai ka bashispa lai po kandai Apen kiman joy apan yo in uram ka tin jong mi farm kam men toy yai nga an sim ka nim Yai kam bai yo rupa ban siam ka perthai kan eng bat ki phai làm cai tin lên joy ngài khát nem cá gì bom chữ cơn lòng ý thum you Jesus oh real ban blay Reverend Moderator, ki Officer Jongka KGP Synod Pring, Nadu Reverend E.L. Karmoplang, Senior Executive Secretary, Reverend J.L. Warlarpi, Executive Secretary, Bray Petru, in charge, Yaka Mission and Evangelism Department, Kinong Kitkam Jongka Synod, ki Pastor, ki Temen Basan, ki khot ki delegates ki longpa ki longkme ki khon samlabat ki hep ki barit kerpang ru ya ki pait rungai jangka balang mau ring keneng ki berpedang ya ke jingaseng ke bening kong ke revival conference jangka KGP Synod pedeng ngai kublai pi ke keteng ke bethiang bat ke badon bortam ke jong trai bu nong penim ba jongi Uji Sukris ngadap ta kijing sngongo ka bakraw yo blay bangyo ya ka bakum kini kalat banyeng hekmat jongpi bat banya sam ya ka kubon na ka tien ka bakhut ka jong blay ha ka bakum kini ka por kumenta kani ka long ka jing sing ka bakhadu jong ka jing raki ka jongi ya ka revival conference ka baning kong jong ka synod banga duai bo blame snake ban ker khu yang ilang baro leng ba jong ka bakum kini kapor habang ya don kumne ban snap an sa score ya ka kubor revival banga ngait scam bo blade lo men sim ba kho changu un kren un pen kendo un pen shai un pen sngo thu igi ba habangin mi nang ni bat ban rung pat syakatayo hakabangin yo ya ban rakhi ya ka revival week bat ka revival Sunday hadu kasngi ublay ka ban sawan ngin mi ringkat ke jingker ku ke jong trai ki khon ke dap ta ka bor ka jong mensi ba ko jong blai bagi nang la ya ban ra ya kan he ka ding ke revival mensi ba ko ba ke jing ra ki ke jongi ya ka revival week bat ke revival Sunday kan long ka jing ai bor ai mensi yangi kum ki pait ruwe
jong ka balang hapo jong ka sinot hi baro kawe tong nia phai sha ka benta jong ka tien ka jong blai ya ka phila ban shem na ka jing roi sam ka phra phu son ka khot ka ban riu ki tien ki ba ong kum ne men om pen impat yang hi baki briu jong me kin yo le kemen hami baka phang ka bangadon ya ka ban lam jingmot na ka benta jongi ka khubor revival ha ka bakom kani kami kalong ka jing don kam ya ka revival tung ne pendem ha ka jing wai au blai bok pa jing ba neng kanu gidap ta ka jing sngongo ka bakrau e ya me bamla penla ingi komu pait lang riungai jong ka sinot bangin ya wan kum ni ha ka balang mauring keneng banya shim banta ha ka jing rakhi ya ka revival conference ka bening kong e jong ka nado menen ka sngi hado kani ka klip mat jong ni ka janmit bangi don ka ban penkut no ya ka atrai melakar khukar hai e yangi nado ki program ki prepare ka bangla yo lengba kasngi ka balalait no menen kasngi bat ki jing shakri blai nado menen ka met ado kani kasngi kumanta ngi ngai tru ba men lam yangi lengba jong di kapor habangi don ni ka ban sap ban sa skor ya ka khubor jaka tien ka bakhot ka jong me ato kren ba jemnot jisu ki tien jong me long so kibala penmi ke jingsuk kabadap de jor baro to kren atrai ngin sha skor melong ublehi pediang ya ke jingdwai ke jongi nabaka kerteng ke jong trai bu nong penim ba ye jong yu Jesus ngi pan ke pat kini menta ba atu lakta amen parangai bi ba ki lok ki ba ye ke jong don ki brio ki ba perkhat ba ka jingdon kam ya ke revival kalong ka dak jong ka jingnang hiar jong ka balang kani kam julong kumta haka testament ka barim haka testament ka batmai haka history jong ka balang kristan ka revival ka long ka benta jong ka jingkmu ka jong blai na ka benta ban kentiu ya ka hima ka jong u kani ka long ka jing sisa kani ka long ka bakenjaman siem ya ka baro nangi ngisngu thu sha ya ka ila ban tip baro bakamla ban long pa unong rep un siyo lum yo lang ni un siyo otbek ya ka jing rep ka jengu ha baro sautli ki ayom kalong kum joru ha ka kam ka jengu trai ngimla bandon ka revival ka pasune be kum jo pasus ngaur hemsa man kasgi man kapohor ngi lapenlong kamla banlong ru bakandon ka jingot ka pasune asa la kalong ha ka jinglong ha ka map ni ha ka mensim ngi lapenlong hadu kata-kata bakamla ban kamlong kabala yigi ba ngin sukil bait sejrong kamla daleleru ngin samat ko ki parang pihe ki lok ki be chunga ye ke jinge aka jinge em ka jongi ngin nomla ya ban sha ya ka ke jinglong do ka don be hangi kum ki brio buon ki por ka ba ke jing tolot kawan lap hangi ka don ka por ha ka bangi ngi kieu ka don ka por ha ka bangi ngi hiar ka don ka por ha ka bangi ngi rem ka mensiem kadon kaporu hakabangi ngi no mensiem teng teng is ngotho shapang ka revival teng lang ba nakabai ngi yerwai ngi yero ngi pendon burom leng ba kisor jingwai teng teng is snow habangi snow ya ka jingelap kabalong ka bakra bat kabala penyo ya ka jing penki ka bakan jaman siem ngi penlong ya kata ka jing snow tho ka jungi ban poi tang ha ka bakum kata ka kerdan mangimat ya ka bakum kata revival to tip kolak pa ye jonga baka revival ka dei ka revival om don kam bandapatai kumno kawanjia pitip ya ka pin sa tipru ya ka pin sa saki ya ka onda ka kalawan kum bakalalong hakipor kisnam kibladep arpo snam manta ngiyo i ya ka dur kumno baka revival kawanjia hakani ka ri ka bayet ka jongi pat ka
layat hadu ka bakum kini sngi hakir kom ki ba pher ban ngi doi bo blai unai ai pen ki em yang iru leng ba ki sngi ki por ki barang wan ha ka jingat denti ka jungi kum ka palang hi barok kau hei ngakwa ya ka ka ba penlong ya ki briu ban tip bo blai udon ha beneng ba ka bible ka dei ka tien ka jong blai baki jingkular blai kilong hoot bat amen hau Chris ka revival ka basisha ka penki ka penkendo ka penrem ka penwandor bat ka penlong ya ka bor blai bantut haka donut ka jong kibriyo ngikwa ya ka revival ublai ukloi ban ay ya ka ukwa banginyo ya ka unai hangi ya ka ha ka tahi ka khalipat ha ka ba ngin plit ya ka donut ke jongi ban ai jaka ya ka kum nongin ai jaka yo ble kata ka dei ka jinge ka jongi kum kibriu ka ba menta bat ka ba kraw pha ka ba ngi kendo ha ka jingem ka jongi ka ba man la ka si ban namar kata tong nya puson ban ngam jliu ya ka jing thmu jong ka revival ya ka jinglong jong ka ban ya ka dor jong ka ha ka ba kum ka ni ka janmi ka menta ka ba ningkong ka jing thmu ka ba ningkong jong ka revival ka long ban pen pau ya ka pop ha ka donut bat ka jingem jong ki priu ki jong blai bat ha ka donut bat ka jingem jong ki pat pen riu ki bompat yo jing pen em pitep bahaba ki nong tre ki tai ya ka yeng ka ba he kat ba ki nang kieu sa jong kata ki don kam ya ka ban ngam kham sapo kat ba ki paya ki dan kieu sa jong hakataha ka jingtai ka nongrem na ka foundation ki dai panang ngam kam jeliu khnang bakata ka foundation kan long ka paskam kalong kum juru bat ka revival bantai ya ka jingtai na ka benta ka buram ka jongublai ba ka jing penem ya ka balaja no pi dai banti ban ngam jeliu ban bread no ya kita ki paro ki bala ban khanglat ya pi ban jam saprang ngala ban ong da ka ba ngalamat daladihi ai ngo yo blai ngala ya ban saki ya pi da ka jing smau tho simet jonga ba om don ke ka bala ban pen kendo ya ka pop ban pen rem ya ka pop ban pen long ya ki priu bakin smau tho kham kloi bat kham tikana ya ki pop jongki light na ka revival ka jong men sim ba khu jong blai ompat judon menuru ki jat jing sniu ki bakan re ya kan ka perthai kum ka jing ya tiet ya bom ka jing ya peniap ka jing ya khalai ka jing di kiat bat drugs ki rai ba ka bakom kini kiski ki jing le pe jap ka bom sap aki jaka ki papau ba ki jaka ki bare kom ba ka long menta ki bakom kini kiski ka jing bom khot ka jing khlem akor ka jing bom hok ki jelai ba ha ka ni ka parthai ka bangingiem ha ka nu ka rukom ngi don kamban pen pau parthai ya ka jing put ya ka jing sneu ya ka jing bomman ha ka dono jong ki priya baro ngiya na ka wei ka sngi sha ka wei pat ka sngi na wei banai sha wei pat banai na ka wei ka snem sha ka wei pat ka snem ha ka jing ya lenti jong hi ka pop kala kala long ka bala jelai palat ka bala le don bor hadu pangi ngim smau salia sho ya ka ngidon ya baro ki jing mut jing perkhat ki jing batai balong baro ki priu ki le ya kata ong kam dam jing smau per ha ei ru lok ba ye ka jing tip lem jongi ha ki ba kom ki ni sngi i kumba kala yap no don jing smau tiang don jing smau per bat ngiyat pentelun lang kat
kum ka jinglong jong ni ka perthai ka bayat ringkat ka jingmot ka jing perkhat jongi ka siap pen sniu ha uniu soitan ngi la long melen ha ka men siem ka jongi ngi la don kam ya ka jing pen ki kom kita ki jat jing pen thai ki paset khai ban pen thai yangi na ka ta ka thleu ka bau niu sot ula bret yangi tang ka wei ka jat jing thai ka bala pen ulong ya ka di bat kata ka dei ka revival umen siem bakoi ka bahar ka jing thmu ka bahar jong ka revival ka long ban wat ya ki men siem ning kong ngi dei ban wat e ki briu blai ki blong ki pat riu ngai kristan balai ko banglakran na do menem step ding baka kubor bangi jios ngau ya kani ka balaban balai pakai yang mana jungi kilong thali siteng haki babon ki balang haka bakum gini kesih balai ki mensiem ki wan show Chris laring iwat ya kadau parok kalong ban namar ki Kristan kimpat perkat kia ya kakam ke janggup terai ngidai ban wat namar katai ki breu ke janggup lai ngidai ban pen scam ya ki tu ke beliau mat ya ka jingem ke pathamai ki bala yo jing sat ya ka snam ki bala pen thamai du men sim bakot ki la priang yo trai ko mu nong pnem jongki henai sipor na kata ka bakum kata ya ka baki ki la mat ki la ja no ka thong jongi ka jing thmu jok revival kalong ban wat ya ka bakum kita ki men sim ban lom lang ya ki ngidai ban wat ru ya ka bampat sim la yo jing penem ban walam ya ki na ka jing dom sha ka jing shai ban walam ya ki na ka dujok shapneng na ka pop sha ka jing penem na ka jing bam hok sha ka hok ngidai ban job ya ki na ka benta utrai ubong nong penem jongi u Jesus Christ ki babon ki priu ki bala yo jing penem nado basdang jong kanyam Kristan ki dai ki tu ki bala syam hadien balawat yaki bat ki bala yo jing pen kendu ki babon na ki tu ki ban sayo ya ka jing penem kin long ki tu ki ba onsa syam yaki bat balawalam yaki sha u Christ ling ba ka revival ka jong mensiem bakoi lok ba hi kani ka kubo revival ka jing thmu ka jong ka kalong ba manga pan ma phia bangi don na ka bakum kini por ngin mi nang ni da ka ta ka jing smau tho ka ba shai krar ya ka jing thmu ka ba pleu don ban pen pau hi ling ba ka jing tre ka jong mensiem bakoi jong u kalong ban wat ya ki mensiem ki ba kordor kabalai ka jing thmu jong ka revival ka jing thmu ka ba kongsan ka jing thmu ka ba don burom tam ka jing kwa ka ba khli do tang ka wai ka jing thmu ka ba ublei ula pan ker khu shisha ka bat ka ta ka long ban kan tiu nam yo trai ubo nong pen em u Jesus Christ nga sep ting sibun ba ka wai la dom dei ka ba kongsan ka wei ka dau balai bo blai ker khu ya ka jing persang jongi kalong bangilong ki ba khwan men toy bangim dan ka jing perkhat na ka benta ka buram ka jong trai bo nong pen em jongi u Jesus Christ dai na ka ta ka dau ba bon nangi ngim le ai bon nangi ngim don ka jing ye yo trai Jesus ngem don kata ka jing smolem na kabenta kito kibla ja kibla sakmano ho ni trai na kabenta iwai pap na kabenta ki kam jong kabalang hanai bon sien kapenlong yengi bangin sotho bakla ya ka jing syakri ya ka kam ka jong trai ni sngo hon komba ngi long menta ni kwa bangin yo jing yaro ngikwa bangin yo jing man toy ngikwa ban yo ya kadam ka burom ngikwa baki wei kinong o tai tu bala tatai te ka batang ka bakum kata bat kum ta ter lok baye ladangi e yo Jesus
larangi kwa ban le ye na ka benta u Jisu compare wala ka jinge kalong katno kumno ru compare wala ki breu kile ayuru ka jinge yo Chris kan penlong yangi bangin ai ban duwai bat ban le ngidon kam yak ban kentiu nam yo Chris ong utrai Jisu ka gospel ka jong Yohanes ka long ka khat ar ka khot ka lai puar ngati ondal kentiu yang na ka kendo ngan penwan yaki breu baro haladi ondal kentiu yang na ka kendo ngan penwan yaki breu baro haladi tang habala kentiu yo Chris ngila yak bandawa yak jingkula ka jong blai yak jingdap jong mensiem bakut jong ban jubab yak jingduai ka jongi perkhat ru yak jinglong jong ka revival ka kong santam ka long ka jinglong lai ngot ha uwei ublei ukpa ublei ukun bo ublei mensiem bakut ki don sibon ki kabangila banle dala ka jong ka bor ka jong hi ngila ban jngo ngila ban penbena ngila ban khot ngila ban le sik jingya sang henry kolok ba hi jonga ngimla satya banwan ra yak revival daladi ngidon kam yo blai ngidon kam yo Jesus Christ ngidon kam yo mensiem bakot ban pen kendo ban kentu ban pen kala ban pen kentang ban kring yang hi ai ngo yo blai ngalaban ong ngapi dak ba ngor dak ba shisha dak ba tikna kham jing ar ta tin kham jing ma bo mensiem bakot ukwa utrang ban ula ban kerku yang hi larangi ngi kloi ban ailat yo ke revival ru kalong kabla penlong dakit khot jong kapalang ki Kristen mapi bat manga la ban penlong yakaha dakit khot jong kapalang upili sondi we naginong ila pakrau ong ini kentien ai hanga lais pangot ki brio ki la penkerpang show blai ki balai ti hau Chris ki ba pendam hong mensiem bakot ki banong pila ban senia hanga ai hanga wat aspangot ki ban ai tilot yaladi na kapentau Jisu na kapenta ka gospel na kapentau mensiem bakot ngishim na kapenta ki mensiem jong ki brio bangin kam kenti ya nongba na kapenta utrai Jisu wong susu ngaladon haka jingilap apa ki brio ki shitram apa ki brio ki pejak slam apa ka balang ka he ni apa ka balang ka rit ngapenlong ya ki jingilang hamingi hasetni hasyate bat hasyati nakawai ka tedo jongkari sakawai pat kadon ngangai wong tangkawai ka jingehe ka bomla bantip haka revival tangkawai kabala ban khanglat yangi bangin yo yaka tangkawai kabala ban khanglat yu blai ban ai hangi yaka revival hatu pikwa ban tip yakata ngan ya thu ya pi yaka bakum kini kapor pet akayit kmi hangta hakayit kmi pensayo i tangkawai kabala ban khanglat yangi bandon ka jingkla ka bamot ha ka jinglong jing im ka ba ka jamansi yano piyoi ha ba pi pai akayit kmi kata ka di ka jing khanglat ya ka jing trai ba phwa ka jong mensi ma kho jong blai ban penjialong yak revival lok pai het ngi don kam ban phai show trai klang bangin yoem kumba ka ni ka theme jong ka revival conference to phai show trai don pen em yagi ngi don kam ban phai show trai khnang bangi ngin yo em wat sha baka jingem chungi kan khangla jigi ban yasham badu trai bo play chungi
play ulang bakloi berbala ban kerku yangi Kristu kwa ban penbah yangi kabor jong mensiem kam juduk bono lanu ka revival kalong ru kabla penlong daki mensiem jong ki bampat sem la penem kinong pai dien kito ki bami no Chris nakano kadaw ki bayat kan riang no hu ladangi duai nakabenta jongki ladangi ngilet saki kinwan daki po kinwan daki spa kinwan daki hajar kalolong kunta haman lagi jaka kabangilamat ara haus nem arajan riu klapen pau sai kedar hakabaki ba bon ba kito kibla sakmano kibla jai no trai haka jingpen kendo jong ka revival ko jong mensim ko ki one show trai hendai tungen tip ko ki parungai pihe ki lok ki ba e joma ladangi ngem leit wat yaki kingdom one lemdangi ngi leit saki ngalayo snow baki brio ki ong baki por hendai ki nong pop ki wan saka jingya seng kata hati kam la long ka basisha kam dan ka bakum kata ka bible utrai Jisu ti upen pau sai kadar da ka bau leit saki upa yaki senran jungu ban leit saki kalong kungta ka history jong ka balang Kristan kala julong ka ba bha ban leit kring yaki nong pop kim juan dala ka mon lai luat ka jong ki u soitan ulayo yaki u don bat ki unyai kam kenti yaki hado bengina la yak ban pelait yaki ndaka bor ka jong mensim naka jing te sa khom jong ki ha uni usoitan ngangai ngatip ngatikna ba ki bompat simlap penim kin sawan syau Kris lada bat haba mapi bat manga haka mensim jong ka jing sngoret haka mensim jong ka jing snolem haka ta ka jing pen kentang haka ta ka jing snow kuslahi ba ka jing ta ka jing kerpat bata ka jing kwa ka jing trang ka dolut ka kuslai wat ki umat ki bayam ki bajau ngin leit wat yaki bat ngin kam kenti yaki hau terai ngile ya pet ya ka jing tmu bat ka jing long jong revival mentangnya perkat ya ka dor jong ka revival kay ka dor jong ka revival habangi pai sa ka tien ka jong blay le maki rew kraw ha ka bible ngila ban kali ya ka ni ka chikali kay ka bau Moses uday ban siu kay ka bau Samuel uday ban siu kay ka bau Elijah uday ban siu u Isaya u Hezekiah ngilaban jer kerteng uai hadin uai pat kay ka dor ka bau Joshua u dai ban siu kay ka bau Petrus bu Paul ki dai ban siu kay ka bau Martin Luther bau John Wesley bau James Whitefield bau Charles Spurgeon bau Moody ne bau Billy Sunday ki dai ban siu uai pakawai nagi ngihap ban siu ya ka ju ka dor take ya ka ju ka dor om don jing ya per om ju don kanu ka jing ya per u blai om ju pen kala ya ki kendon ki jong hu ka bor ka long ka barem dor ka bor ka barem kani ka bor ka barem dor tam ka perthai baro ka wai ka dei ka bor jong ka Pentecost ka dor ka long ka bahe Henry ngila ban siu ya ka kalong kumno ko ki parang bi ba ki lok bi chungi
hakabakum kani ka janmi ni kali kalong kumlo hang ni menta ngidai bandon ko kilok ya ka jingai tilot ka simet jongi hautrai Jesus Christ lada pen pulie ya ka jing tho sapang ka jingem jongi ni ki brio ki bangelak kedo haneng pen syam baki kila pen pau ya ka wei ka jinglong ka kerpang ka krau hado kata-kata kila don ka jing ie ka jongki bat lau utrai Jisu kata ka di ka dor ka baki kila siu ban ie yau Jisu da ka do nut paro manga bat mapi ko karong i ngidang mat ngidai ka ban mat ya ka ni ka jing ie ka jong Jisu ka jing ie pa ka jing ai tilot au Chris kan sumar ya kita ka jing e jang ka pop ka jing em ka jongi ladangi ngi e yu Jisu kawai ka ban yarap ka ban penlong yigi ba kan suan bet kandon kanu kabangi gintang perkat kuslai ya kata bat kata kan suan hap kan san bet hangi ban penkela ya ka jinglong ka jongi ka kata kalong bangin isi ya usoitan ngin isi ya ka ke jong kan ka partai ngin isi ya ka pop ladangi ie chisau Jisu unweng lot ya kita ka jingkadom jongi baro ngakwa ban let shapi iway pa iway ban yeng hasnda jong pi ban kli ya pi hato pi yu Jisu ngakwa bangan la ban banjur ya kan ka jingkli hapi hado baki dono jong pi kin ai ya ka jubab da ka bak pinong ho na yu Jisu kampalat ban ya ka jingem ka jongai Gidai na berkata, ban mat yakni ka jing i yau trai ubaw nong penim jung yu Jesus Christ. Haba kata ka jing i kawan hangi ngidai ka ban le jingo na ka bantau Jisu, ngidai ban khotru na ka bantau Jisu, ngidai ban sha sitomru na ka bantau Jisu, ngidai ban le penyabe sa ka jing seng na ka bantau Jisu, ngidai ban kersan ni kam jong ka polang ne maka jing duai baka jing ai ka jungi na ka bantau Jisu, ngidai ban yalap na ka bantau Jisu, ngidai ban job ki mensim ki ba kordor na ka bantau Jisu. Ngidai bandon ka jing ai tilot ka bau trai Jisu om tang da kiktien henrei da ka do nut baro da ka mensim jong hi baro dai bandon ka jing ai tilot ka ban ka siu thia yangi ha ka por menit ka badon ringkat batngi ha ka por menski ka ban kel sodong yangi haman laki por haman laki klimat hangno habangingi don banginong Jisu balakerku kata kadai banlong ka jing perta jong ka donut ka jonga bat ka jongpi ka dor ka baar jong ka revival ka long ka jing sngo sen ka badon jing mut nak benta ki mensim jong ki para beriu way na kinong yalap ubakraw ubibi krim ula penlong ya ka revival Haloton Oklahoma ula panyatho akta ka jingatho khana ka jungu ki khana ki basno tanat ba sya phang ukso hakawai kasngi pakidon git khot jong ka palang habaki yo snow ya kani ka jingatho khana boneu nong yalap upan syai sya phang ka jinglong jong ukso kilayam namar kata ka jingatho khana kapla syo hado kata-kata bana bau labatai sya phang kata ka jinglong jong ukso henday utipat baki babon naki kibadan hakata kapor kim juduai kim juat ikibala jakno kapapan pau ya kata kajilong asap jongki kadai kajing thok kabai kipan pau tang nak ei kabapau syabar
da ka jing sngo sum ngamut ya ka ta ka jing sngo sum ka penlong yu brieu banyam habalia tho ya ka jing thu khana ka pen khi men siem ngamut panong ya ka ta ka jing sngo sum ka barhem bat ka basai ba haba omdon ka revival ka pen khi yagi hakasngi ning kong bakalalong hakasngi utrai bat ka ba kham rem shushu hakasngi bar ban ya kasngi ning kong bat kum ta torter kata ka jing pen khi ka bayai khi man la ka sri na ka benta ka jing yet ka jung yo trai jisu ngamut panong ye ka jat jing sngu sngai ka ba onom ai ye ka ta ka jing ja thai ne ka jing sok tat hadu bangenda ai ye ka ba bhatam jong ka jing mut ka jing perkhat ka jong bangenda ai ye ka ba bhatam ye ka sap ka phong ka jongi ya ka por ka babhatam ka jongi ya ka jing persyang ka babhatam jongi banwat ya ki bala ja no na ka benta unong pen im jongi u Jesu Christ ngidon kam ya ka jing sngosen ka badon jing mot ka ban ka siu thia yangi ha ka por men step da ka ba parta atrai na ka benta u Jesu pen im ya ka snong ka jongi pen em ya ka jela ka jongi pen em ya ka ri ka jongi ngidon kam ya ka jing sngo snei ka penlong yingi bandam krop pat penlong yingi ban ong habangi ngi le thia men mi atrai na ka bentau Christ Jesu pen em ya ki breu jongi ngidon kam ya ka jing sngo snei ka bawan ikilat kelenti ban saki na ka bentau Chris met labat sngi kata kalong ka jing sngo snei ka badon jingmot ka dor ka balai ka bangidai ban siu na ka benta ka ni ka revival ka bau blei kwa ka ba mapi ki pat Kristan pi kwa ka bangana kwa kalong ka jiasad kabayay peteng ka jiasad kabayay peteng ngiday bandon omtang ka jingay ti ka basimet haukres ka jing snosne ka badon jingmot nam ta ka mensim jong kibriyo henday ka jingkerpat kabayay peteng ngidon kam ngiday banduay klem dapot ngiday banduay kumbang yempat judwai menu-menuru haka jingem ka jongi ban penmi kisar ban dam haka jap ka dingpna ka jutrai Jesu ide ban dwai na ka benta jongki ide ban dwai na ka benta yaladiru dwai ru na ka benta ki parungai ka jongi dwai nam ta ki tu ki bla phai dia no ki bam sutnyo ki bam don jing sngo khia ki bam pat simla ba pen kentang yeladi dwai na ka benta ki tu ki ba shakri ya ka kam ka jong trai dwai nam ta ki pastor nam ta ki nong shara ja ka palang dwai nam ta ka balang hi parok kawai ngidai ban pen ndap sisa ye ki snong ki jongi da ka jing dwai ladang keli pi ya kini ka jing keli hato pingat bau blai ujubab ya ka jing dwai ngalai pa pi pin ai ya ka jing jubab ka jubab pin jubab mardor pin ong ngati kena bangatep hato pingat bau blai ujubab ya ka jing dwai kumno pitep hato don mano balia tho ya pi hato pitep ya ka nakiway pat hato filaten jo ya ka jing sisa jong ka jingong hato blay la jubab ya ka jing dwai na ka benta jong pi hakarukom ka badun bor bad ka pala lok bai hi lara pingat pa ka Bible ka dai ka tien ka jong blay lada pingat baka jingkula rublay kilong hood but amen no Chris lada pingat pa ublay udon hapneng lada pingat pa ublay ula ban ay hangi ya ka revival
Lada fikwa banyo I ka jingwan jengok ka bajor jong mensiam jong play. Nakarpat ya pi nado kani ka khalip mat. Uway pakaway nagi kentiu yaki nongba jongi yaka ri ka jongi chaka khat jong play. Ka khat ka jingai ka jong ngin bo yaki hangta haka jingasai leng ba ka jingdwai ka jongi tat hado bo play un jubab daka ding badon pa yangi yaka ding ka revival mensim bakot ngila banohong bangilong ki patulot bor bangilong tang ki brieu ki bomdan ai dan ki por habangi yo snow ye ki jing khot ka jong trai ban le ai na ka benta ka kerteng ka bakot ka jong hu ni ai dau da kum ne ba da kum tai ban ngi persyang ban khnyet shawai pat namar ngi snow bangim snow la ngim snow kot bor ban le ye ni ka benta pai kum no bo blai pendon kam ye ki berit na ka benta ka kerteng jong hu ban penyap yu Goliat ubakrau ublay pendon kami ukna rit ubadang kisamla ubadon kasti akakti bat ka jingai akadonut ka jong banwan ra ya ka khubor jo ka jing pen khia au naman ubadon ka jing pang yang thole nado khli hado ka jat ublay ujit ya ka wai ka khna mara banlong ka jingker khu nak bentahan jong bonyo ya ke jing pen kia ban yalap akasni pentakos ublay ujit yu briu ubamanga ban mapi ngim sempoi perkhat bulong tang ulong tong do kha uban yang nak jing snow slor ban khot yi briu syak jing kla ka bomot banlong wa apostol Paul ban penlong ya ka ban penkeladur ya ka perthai barok away ban unyo ya ka ban penkelan na kata kejinglong ka barim ublay ujit yuway ubriu ubang banga ban mapi ngim ju khamtip satya sapang jong bau tahu dayu Ananias lada ublay ula ban penon kam ki brieu ki bakum kini ula ban penon kam wat yang iru kumju dang ha kani katayo ko ban pa pait ya ka e ka blajia ya ka ri ka jonghi ban penlong yo education minister jongkari India u Dharmendra Pradhan bon hap ya ban resign namar ka paper leak scam jong ka need exam ban pen khi ban ya ka syuki ka jong don kam tang ki samla puli hapo ka jingalam jong nong yalam jong ka jakane ka cockroach janata party u abijit dipke bat kalalong kumta bat kini ki samla puli ki lapen khnyo ya ka ri baro kawai lamda day ka bajia ya ka kum kani bouni Union Minister un resign ngam tip kai kabanjia ya ka rihi barok kawhe kala ban klang keding tang lingba ka bor ka bakini ki samla puli jong ka ri ka bai ka jongi ki pen khi perthai la mo ban mudur ya ka bakum kani omdan manu manuru bapoi perkhat bakani kanwanjia hakani ka ri ka bai ka jongi kaktien ka jong blay ka kren ki babon ki riu kraw ha ka Bible na ka jinglong ka baki ki long tangkum ki riu pai ba hene ha blay mon ban ji ki ban pen kup aki ka takabor u pandon kamrat ba ki na ka benta ka kertain ka bakhot jong pai kai ka belajar bu Jesu ban sa yu pai ba u babon kisan hajar tang da kisan teli ki pubat arteli ki bedokha ondala wala mahkamat jenggu ha pawlo duai ulalango kumno kani ka kamba kawan jia pi modol pi kelimo ya ka kum kani ka jingli kumno kani kawan jia dai bau Jesu let sa bana le ki kamba
kat hadu bantam sakat artukri onda kila kadang. Kani ka kamba kawan dia leng bakakti jong kisenran ke jong trai Jesu kat banang sam katanang roy kat banang sam katanang roy. Kani kalau kabor kabah pala kabah utrai ublay utrai haki kamba kibah pala ki jong parungai piye baki lok ki piye jong abang idon nak bakum kani ka janmit ko menta hak bangi penkut no ya kani ka jing rakhi ka jongi ya ka revival conference ka bening kong jong ka KJP snot pedeng ngila ban snow bangim long ki babet ki babiang hanai ka jing ai ublai kala ban penun kam wat ya ka bakum manga bat mapi Ula ikman pandon kamar ka kom mangiru na ka benta ka kerteng ka bakut ka jong kani ka jingkmu ka jong blay na ka benta ka revival to pen ko ngo haka baka peneng haka ba nginang la yak ban yai pen kraw ya ka kerteng ka bakut ka jong bat ka beneng kan pen slay ya ka perthai dos lap jong ka jingkerku tongin kerpat ya ka jingai ka jong play hadu bo mensim bakut un thau thamai hapo ki dolot ka jongi ban penyo hangi ya kata ka jing ie ka berhem yu Christ Jesu ka jing snolem ka don jing mot iki para mensim ki bakordor ka jing duai ka baklam daput na ka benta ka bor per ka jing job ban penkala ya ka jinglong jong ki babun hakani ka parthai baus im jong ka jingdum ubang ni soitan ulah persyang ki ban trei borba ban kejap ban ringpa ya ka babun ba ki briau ban kam kenti haladi na khot na bar ka taingi ko ki parbangai bihe ki lok ki bihe ki jonga ki balaban yo snow lamakan ni ka tendong jing pensawa ai baka revival kanwan jia hangi baling ba ka jingim ka jongi nginra sikiwai pap kenapa ka ding ka revival mensi makhot kan kelang ngitrang ngisliang dik dik ngidalut bau mensi makhot jong play on pen ki on pen kobor on thau thmai on pen impat yangi hapreng ka bakum kini kesngi ke bamangi kum kibriu habangi pai sa ka jinglong jong de perthai i kumba kalawai jong ka jingim jongi kakadu hangnu ken kanu hakanu ko rukom ken onla ban pliwang ye kini ka jingkang bangen yo i ka bor ka jong trai ubonong penim jongi untrei borba ban pen kre na ka benta kata ka jingwan ka pasien chong baki khun ban riu kin long ki pen kre yala di ban ye syam bat ka jingkhot na mar kata ka long yang apa dia pi ko ki lok pai leng ba chong ka khubor habang ki pen kot no ya ka jingra ke chong ka revival conference tongin mi nang ne da ka jing shaman sim ka patmai da ka jing perkhat ka jing small tho ka patmai ba ka jing kot jing mot ka patmai bangin lei na ka benta u Jesu bala i jingi bangin IT la ka jong ka jing em hau batang hau ki u blame ker khu yingi lem ba ka ni ka khubor ngini pendam mak jing tuai ko pa jungi ba pleng ngi ai ngo yemi namar mela keren nangi le bakani ka khubon chokak tin ka bakhut ka chongme ngi don kam jeki revival umen sim bakhut ngi khot ker pat yemi ko trai wat sha bangin mi no nang ni na ka jing senglang ka chongi hakani ka jing yesem bathiang ka chongi khem dang yo mat ya ka bor ka jong men sim bakhut chong bahabangin mi nang ni ngin lech chala ki jong ki yeng ki sem ngin lech ka balang ngin lech ki snong ki thau ko jongi ngin ra ya kan ka bor ka jong mensi ma khot ka ding ka barhem ban samlem shekiwe bakiru kan yo mat ya ka bor ka bapla
kabandon bantre yang bakajing im kajungi karena mengilap banyo ko try bakan nek kasno kane kajela kane kari kapartai barok kowe kanyo tip bambi malong kisiem utrai kitrai ublay badon bol baro bambi malong apadai hop banyo ya kajingro isnay banyarap na markata bangin mi nang ni ko try nakajingpen pamay bohar ka pro mensin makut jangme bat bangin kot jingmot banyay sno hame batang hame haki por baro jong kajing im kajungi kerku yang iway peway kerku yang lagi jong kasinati kerku yang kebalang hang ni morong keneng kerku yang ikut try bangin nang la yang banyay jan sami haki sengi ki por baro jong kajing im kajungi kenang bu soitan usim kajing dong onom la pan kene kan that no yingi nakajing dei kajungi lambat me pediang ni kajing tuai kajungi nabaka karteng kajung trai bu nong penimbi jungi Jesus ngi pan kerpat kene menta pat adu ala kerta amen. Nga ay kublay sibun ay pastor balawan ra ya kane ka kubor ha kane ka janmen ka kubor ka bakordor ka kubor ka batonbor ngangek ba kane ka kubor kan penjam ya ki do nun mau ki jongi bat ngangek ba kane ka kubor nagaktian ka bakuot ka jong ublay kan job ya ki bor ki jong soitan ngenom kentay habau terayu jit yangi na kabenta jong ka revival te kumta gane kapor nga ay lang ka jingkar ku ka jingkar do yai pastor bainang laban ay ka kubor na kapor siya kapor kat kum ka jingyay jong kapor haki jingem ka jongi badu blayu nang karkuru haki kam baro ka bai tray na kabenta kaburam ka jong te hakane ka por pat menta katno ngi sngau diaw sibun ba ngintip ba kajingya seng samla balang opodom pering te phile kendu jing syagalenti ya che jongpi te ngila sngau dik te ngimla shu ban rai te phindang yala ne em ban poi syakane kajingya seng namar bai pastor ila report yangi bagadon ka jingthot akaya je ka yang handai ngi sngau kumen ba philaya don menta ban ngi te ublay ula dong den kat bat phi ula wanra ye phi ban ye shim benta rangkat lembat ngi kum kasinat na lor ka ne ka khubor ka bangila yo ban sngau ngin sngau ru ye ki jing ruai ke jong phi te kumta menta te nga khot ye phi ba phin sngau bha ban wan sene shekmat ban ay ka kuwaya ka jompi
Shibon ya pi ke jing seng samla apalum ring ba pila ai ya kene ke jing ruai kerman skam ba kumbau blai ju pendon kam ya pi ya ke jing seng samla ha ki jing seng un pendon kam ru ha ki jing seng ki badangsa kerman skam ba kene ke jing ruai ke ba pila ai ya kene ke jan men kan Kristyan ya ke kubor ka bakraw ka jing ba ka jong ulay te menta pat ha kene ke por ngila poi sya ka bukot ngiyadon hang ne ha ka balang mauring keneng nadu men nin ka sngi bat kane ka sngi baro away ngila yo mat ya ka jing ku ka jong ulay ya ka jing don rengkat lembat ni ngiyo ya ka meriang ka ba internet ngiyo ya ka sngi ka ba internet kumne kum bagalong banya snok tilang bat ni ha ka bangi yalap ya ka ktien ka jong ulay te ha ka na ka miet kam shimdon gano ka jing ya kublay galiang henry na galiang jonga ngan ai kublay lang ya baro nga ai kublay ya kinong ya shimbenta baro nadu ko basdang lagalong kiba pule kiba duai kiba ruai kiba ai ya ka jinghikai bat kum ju ru kiba yalam ya ka ktien ka jong ublay un kerku bat ngangach skam ba ki ai ke bangingi layo kan long ke bor ya ke jingnya denti ka jongi bada kaju keporu nga ai kublay ya kini kinong kitkam ki jungi ki bapek ki bajungo ya kane ke department hapo jong kasinat ka jongi ba kila punlong ya kane ka jingya seng ka bakerpang halor jong kari bible kan skamba ka ka bamaki kila shimkian adu basdang kandon la ka dor ka bakraw na kabenta jongi baro kibangi yala banyadon napo kane ke sinat ka jongi bat ka bakadu bat ka bakongsan kalong na galiang jonga nga ai kublay shibon ya kabalang hangne hamaureng keneng ya kabangi na galiang jong ka sinat ngi jushim yapi kom ka wei na kibalang kami hapo jong kasinat ka jongi nga ai kublay ya ka jinglong lakloy jong pi ya ka ban pediang ya kane ka jing yaseng kom bangila penbay ha ka balang jong pi nga ai kublay nadu ki pastor ki teman basan kirang ba balang ya pi kelong kemi kelong pa ya pi ki kon ki kti kentai bat chenrang barit basan bat barit karman skam bau blay nong long rengkat bat pi halor jong kine ki ai baro ba pilale na ka benta ka buram ka jong blay ban pediang ya kane ke jingeseng conference ka jongi tingam don ai na kaliang jong ka sinat to blay unlong rengkat lem bat pi unang ai bor shu ya laga jong ka balang
kum ka sakhi ka bayam ka jong ukres hang ne ha ka sla prathai bat ngin ong to shong sok to shong sai ki jingger khu ki beri bat ki bapau kin long ringkat bat phi kum ka balang ha ki por baro ki badang sa ngai khu blai ro ya ka district baro ka wei ka ba philayawan lang ban ya pensingai lang ringkat bat ngi kum ka sinat ka district Maushai Laishnat Kublai Shibon na kabenta jong pi ba pilaya don benta rengkat lembat ni karman skam bau blai unang kerpu ya pi kum ka district bangin ang ya tray ya kakam na kawai kapor sya kawai pan kapor te tang kita ki kentin ki bakendian na kabenta jong pi bat sa ka bakaddu kalong nga ai kublai ro yaki dukat yaki delegates ki ba la pelaj yaki sengi jong pi banya don hai kane ka jingya sang nadu ko basdang ngen salai paino na kane ka balang mau reng keneng kabangi le sa menta la arsngi karman skam bau blai long reng kat bat ni hai ki lentia jongi haddo benginda poisok shalaki jong ki balang kilong yeng sya kilong sam ngi khmi len tiru bangin ya syam ya ki ba ye ya ki ba thoin ke jungi hap deng ke jing kemen bat ke jing alam bat ke jing don rengkat ka jong ublai kurku na ka benta ke ne por bat ki por baro tat onda ngin ya syampat te menta ngasngau ba ya ka bangan khot ya i Executive Secretary in charge bat kumju nagaliang jong kabalang kin ya ai ya kijing penmana Reverend Director nagaliang jong Commission on Evangelism Department jong kasinat dan tangani kawai kecipna bat kata kelong ba kacing aingo kebangi liolum nado kapor nrusiteng menen bat hado menta kasngi baro sisngi kacing aingo kalong silak arpusau jar sauspa lai pun reu tengka ta kalong kicumna nakaliang jong kasinat Reverend Benedor kani kalau ka cukup na bagi cukup tip na kaliang jong ka balang. Hadian balawai kani jingseng ki kuaya ka jingsen samla balang opar lumparing sama wana putu cekak ka pidan ki para bangi ki jongi german syau bajalam hia piski yang jongki nam taki jingbam. Bekam juru ka jingsen samla balang tliu mauyong piru lai kam ju apa tu kecu cekak ki trai yang german syau. Ipi te sai sien pat amar baga por kampat da ayu kampat da kamiet tengah katpat ya baro ki ba wan chikani jingseng kit khot ki delekiet ber ki para pengai ni ki ber ki balang le si bela dang don wat nom pat lech phai tang sumi na ni mani katpat ipi ba pen lech beng sigi yang para pengai jongi song ja thai di sha bat bamja bat onala ja thai salech phai pat seki yeng ki jongpi te tang khnit ay apostol nga semi kapor ng kwa ban ai kecing ai kublai te hakaban kong hadian bangi kum kabalang yelayo ban pedang ai kesti kawan naga mission and evangelism department jong sinat tingret dap daga jing sokuman namar ba kadega conference kaban kong kabakum kabalang yo ban pedang bat ngangai kanlong ga jing sa jing kan mau kum kabalang bangila ban pedang ye ka conference kaban kong jong sinat pedang kajangi Tikiblai Shibun, yakin nungket kam, jong kasinat hibarok away, ikabab hipil ai sobha yangi, kadi kajing ai kabok kodor, bangila ban pedang yang kajing seng conference, bat kum kabalang yilayo mat Shibun kajing gerku, naduk menen kesengi barano kene kesengi kelemat kebamentah. Tengah kablai kerpang ru yakin khot bag delegates, kibawan sikani kajing seng, hakabalang kajangi, lesi kindon baik ki jing bombyang hang tu hang ni.
Ndai sim tang ke ke bah wat nam thau ke baro bat bu lang ru ka jing duai nagam ta ki ka balang ka jing hang ni bat ki para bengai ki jongi bat sai sien pat ngaker pat ru ya ki nongket kam du ki pastor jong ka sinat preng ka jongi pen bu ru nagam ta ka balang ka jingi ka jing kur do bat ka jing duai ka bakar pang bang nang la ban ket ki kam ka jong trai bat ki kam baro ki ba labu baik berhenti nadoka assembly ke sinat bat kumta ter bat selaisuk ana pimi nani ka balang ka jingi komba pi bela paisuk ani ka balang ka jingi uble ni snai ka banyalam ye pi bat paisuk ha ka yeng ba pidon ba penang yo e ka mat ka bakya tat anda ngene syampat ha ki jingi seng bat ka bakhado pat nga sama panai nga a ka beli kerpang ru ki para bangai ki jongi kilong kemi kilong pa ki kun samla kan thai bat senrang kibala treasure ham hala ka jong ka benta ka bangila pansat kum ka balang ngila balong kum ni ka mengelong namar ka jing treasure ham ka jong pi pila pendep ila ka jong ka benta bat ka benta ka basa ka de ka benta ka jong blai unyo ban kerku ye pi iwei pai wei datang kini ki jing pen mana ba ka jing pendep ba ki jing blai na kaliang jong ka balang reverend moderator ku blai sibun. Dia hagane ka por ngi la poi sya ka bangin penkut no ya gane ka jing seng jongi. Kari Bible conference ka banungkong jong ka sinat ka jongi. Karman skam ba kan long ka jing kurku ka bakrau na ka benta jongi na ka benta ka sinat hi baro ka wei. Te shua bangin ya penwai. Te kadon ka tu ka jing pen na ka liang jong ka balang. Te ngangai bapin ya pediang. Ndalawai saya lek biang saya yang kipara bangai. Ya syong katu kane por ber saya di syabiang. Te kata kade ke jingkerpan na kaliang jong kabalang. Te kabalang kalakre pahu kum kabalang kumi na kabenta jongi kat bangiela banwan sya kene ke jeseng. Tau blain korku yingi ngin ya penwai no. Ya kene ke jeseng ka jongi. Badu blain korku ye kene ke jing syakri baro. Da ka bangin yarwai lang menta ka jingruai ka ba sanspa nriu puar sanspa nriu puar hadien jong ka ne ka jingruai tenga sngo ba ya ka bangan khot ya i senior executive secretary jongi in supply jingi ha ka jingker khu bat panwai jar kat ki bayo sngo perta jam pen bana saudong keleng ka khubor babhatam ai jingkhot kan sawa ki do nut kan ngam jar kat ki bomon towan ngin yarwai kaba sanspa nriu puar tunginya yang lang jar kat ki bayo ngau perta jam bên lá sao đơn khil lên như buồn ba tham ai chính cần sao qua đi có phiêu in đêm jar ka ki ba mon tu wan jar ka ki ba mon jar ka ki ba mon ren ban rao riu pha riu tu gan hi ba don ngam nong pen em a in khăn ki ba mon jar ka ki ba mon tu wan jar ka ki ba mon kem nei su ban mu thềm cả chính khang đang rình ham yên chợt người tu yem Jesus Christu lòng ca lên đi dinh im neng jar kat ki ba mon tu wan jar kat ki ba mon
jar cắt ki ba mon Nguyên bàn rào riêu pha riêu đùm cắt ki ba tuần Cam nông tin em ba im u khăn ki ba mon jar cắt ki ba mon to one jar cắt ki ba mon Miết ngam nghiên thiên ướt ngài Jar cắt ki ba bon Dinh thơ hoài khăm phát hoài Jar cắt ki ba bon Dinh im căn yoi cơ hai Jar cắt ki ba bon to one jar kaki ba mon jar kaki ba mon rin ban rao riu pha riu đum kaki ba don ngam nong tin em ba im u khăn ki ba mon jar cắt ki ba mon to one Ngi aingu yeme ablay namar kani kapor ka bakordor Ngi aingu yeme nam takijing syakri ki bakhaddo ki kubol lang bakijing ruai ka ktien ka ba em ka ba memelakran lang bau syakri bakordor jong me ka jing syakri jong revival conference andro ka basdang hado ka bakut ka buram baro ka jingu baro ngi ai syame habangin sami no nang ni ka jaka ngi da angnut bat ngi da duai banda ker khu thmai la ka jong ka balang ka barang ni ka jaka hot ker khu thmai yang iwei pa iwei baro kum ka sinot baro ka wei leng ba ka jing pen thmai bor ka jong men sim jong ka revival jing ai ka jong utrai ka jing iet ba pla ka jong blai ka jing slok ka jong men sim ba khu kini kin syong ka kin syong dap kin buat yang i baro kin long rengkat bala ka jong ka sinat kin long rengkat bala ka jong ki briu jo me ka jing pen thmai jong men sim ba khu menta bat ski bom jukut ru amen